kubor nakaslem jong unongsan hima. Hanin kasngi u General Secretary jong kasengkur Kharsintio Central Body bat ki bahayang hasam kila yo bandet yikendo batlet jengo ya ikong Sildaris Kharsintio ilong kami ibara syapom dakawat ha urunar ubalawan ban thombor ha kayeng sa jongki ha maurok Porso South West Khasi Hills District. Kaseng ka penpau ka jing sngokhya bat jing snosi ka bakraw bakum kini jingja kiwan banja ha kayeng kasam ka kur Kharsintio ka penpau ru ya ka jing snosi ka bakraw hak ba ukpa jukani ka yeng uba Albin Kharbani ulayap hak tiga jingja kakur ka pha ka jing snolam shaki meikha na kakur Kharbani bat penpau ba ka tiga jingja ka ba om snola ban pedang dal leiru kumta na kalyang ka sengkur lingba uba Alfon Bert Kharsintio kala pendam ya ka tiga jingja bat ongru ba ka tiga jingle riu klau jong uti uri boman ubam don shu ya ka mensiam ya tiplam kumta ka seng ka kentui ki bor jong ka an ba de ban sat patok yuti urunar shijing bat om dei ban ai jamin dal leiru Lada ki bor jong ka an kila bande kumta kani kan wan ra jing shnganya ki imlang ka salang bat kham tam mi ki riu pat ba ka dong ka than nagalyang ka kur ka don ka jing shanya ka bas kham ki pulit bat ki bor jong ka an ba ka dei ban le la ka jong ka kamram bat ka dei ban pinshitom da ka bating e yute urunar nagalyang jong ka sengkur Kharsintio Central Body menta hakani ka janmi sngi ublai ni lawan hangne hapo ni grims ya ka ban wan ya kendu kerpang bat wan jengo ya i meideng Sildaris Kharsintio ibana ka thi ka snong persosat ni penpau ya ka jing snolem na ka benta ka yeng ka jong ima Albin Kharbani bat kumju iki bayeng basam na ka kur Kharbani ro ya kani ka jingja ka ba parn yang kriat adu kata-kata bat ka ba sngo sajmet ban yo sngo bat ban perkhat ro nakaliang jong ka kur Kharsintio ni penram jor ya kani ka jingja hakaba uni u Golding Star thongni arpo arsnem obalawan ban thombor yakini ki arngut ki sikurim haka yengsa jongki hangthe hapo persosat bat ban shimru ya ka jingim ka jong u kpa jong kani ka yeng da ka ba la katkum ka jingi thu khana la ong ba upam da ka wait na ka khli jong u bat uni u kpa namar ka jing place nam palat ula khlat no nakaliang jong ka kur Kharsintio ni penram jor ya kani ka jingle riu klau pan ni penram jor ya kani ka minsim ksoit ka bala rung ha uni Golding Star obla shim ya ka jingim ka jong ukpa jingyo jongi banya keren bat imeideng menta ka sngi hangne po Nigrim Hospital ipen pau ba lada pelaj ya uni u Golding Star ka jingim jong i kamlong ka basngan iong ba tang shumit kan sadan ka jing ngos ear ka jing ngos shapting wat ban yat ban yeng namar kani ka jingja te kumta nakaliang jong ka sengkur Kharsintio ni pha ya kani ka khubor shaki bor jong ka an wat la ni snotho panakaliang ka police department SP jong ka West Khasi Hills District kila kem ya uni ubriu hapo arsau kanta bat menta udan hapo jail te henrei nakaliang jongi jong ka kur ni pha ikani ka strong message ba kumye kini ke jat beriu kibam danchu kamen sim wat ban pendu ya kamen sim jong kiwei na sngo ban ong ba ide udai hok ban shong hajil shijunam lani ka an kam dei ban ai jamin ya kum uni ubriu kani kadai kamen sim riu klau bat kadai kamen sim ka balik sing ila ban ong la rung uksoi teli hakum uni ubriu ubam danchu ya ka perkhat perdan ya kamen sim jong ka jing ya teplam ka khubor kaba ni kwa ya kaban pentip syabaro ba imedeng menta idon hapdeng kamet kaba ila khamyo bor meneh kapor bangi wanru ilala ban keren malumala te henreng i kermen ba inang yo i kamet kaboket te kumta nakaliang ka jongi ni pha i kani ka khubor bat ni penram ya kani ka jingja bat da ka jingya teli ngasngo ban wer ba ngidei ban rat ingkhong ya kum kini ki jingle riu khlau ki bawan jia hakari ka jongi Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingi kai bapura katkom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingi kai kum ka fashion design, filmmaking,
Communication Design, Music, BBA, MBA, Sports Management, Nursing, BTech, Computer Science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya, Kajingya Lenti Kabastang Shakalaway Bachok.